ngai kublai fi wei pui barok haga kerteng ke jong try unong penem jingi u Jesus Christ mengadap lagi jingkemen ke bakra ban yo hikai biang sa isin na ktien ke jong blai ba haga ni ke singi ke don ke kubor naga banta ki kintai naga banta ki kintai fiang hoi pastor fi don kubor yun ta jongi ngadon ke kubor ke basungot nat nam ta jong fi bagata ka long baka babel ka ongom ni tigi kintai tu pen ka ngo yela di halaki tengah lagi jong hi kumba hau try kababel ka ong ki kintai ki dei ben pen ka ngo yela di halaki jong ki tengah hi kumba hau try ka kubor nam ta jong fi ke ne ka singi bagata ka jingkeli banga kwa an bu e fir ka long hatu ka dei bi ya fi ki kintai ben pen ka ngo yela di halaki jong ki tengah jong fi na kwa ba nong fi ke ne ka singi dan kam ben ka ngo bet phim dan kam ben ka ngo bet ya lagi jong ki tengah ke jong fi lada kita ki tengah ke jong fi ngong fi lada kita ki tengah jong fi kim dei ha utrai pihak pen ko ngo ila ki tengah ke jong fi tang kita ki tengah ki badan ha utrai namar kita ki tengah ki bam dan ha utrai le si ki di bu buai ki ba tanglang ki bele kulmar ga jengem kamu tang bu syom ki kar ba ong hab syko ngo ba ka bible klam ai ya kata ka permission ka klam ai jingbet ba ki kin thai ki di ben pen ko ngo ba ya la ga jong ki tengah ki tang namar ba ki di ki tengah tadi kita ko abanong fi ke ne ga singi ka bamenta kan ma pi ki tengah lada film dei how try wal khmilen ti ba ka tengah jong fi kan ko ngo lo dia fi ka kan thai kan ma ke ne ga wei ko abanong fi tang ba fi dei ka kan thai kam mut ba fin pen ko ngo lo dia la di halo jong tengah jong fi lada tau tengah jong fi dei how try kalong kum ju rumah lada tengah dan how try wal khmilen ti ba ka tengah ka jong fi kan ko ngo fi kalong kum ju wal khmilen ti ru ba ki khon jong fi kan ko ngo fi lada ma fi ki mi fa phim dan how tryแต่เด้งตาพิฮับมันสงบทั่วอินเอกเวยระดับพี่ดันเฮาตรายกับมดหอยมาพี่กุมุกป้าฟิดันกับเจนได้บูตรายพี่ก็งูอิวตรายกับตั้งกันจงฟีกันก็งูเอฟีบัดฮับพี่เป็นก็งูเฮาตรายกับตั้งกันก็งูบัดกับตั้งรวมนอร์พี่เป็นก็งูเอลดีเฮาตรายแล้วนี่พี่เป็นก็งูเอลดีเฮาตั้งจงฟีกี่คนกินก็งูบัดกับยิงกันลองกับสุดก็มันกับยิงกันลองกับสงบตนัดกับยิงกันลองกับเบ็ดกับเบียงนอร์กับดันกับจิมเป็นดำกับดันกับจิมเป็นก็งูอีเวยนามาร์บัดกับตากับยิงกับดันฮาอุตรายhari ni singi ko aban ai nuksaro kidon ki kenthai ha ka bible bagi tengah juki kim dei ki ba how try tading ta kini ki tengah ki haban shim la ga jong ka rai ga jong ki banwan ra ya ga jingkar khu ha ga yin ki klem ko ngo ita ki tengah ga jong ki kawai ta ga cms ta ga de ga breu ga tip yau try ga de ga jiu anda ga don yu tengah ba kerteng o ahasarus u de cm jong ka persha ubam tip yu try kidon ki decision ke jong ole ne kidon kita ki rai ke ba urai ke ba ra jing mai ke Esther ba ke jait ben reu jong ka ba ke Esther da ke jing start kala le ya kata ka kam ka bolong khongpong ya ka rai u tengah jong ka bagi tip ke babel ki thu budan Haman uni udan ni kata ka butpo le ne ka but sneu ban penyap ya ki jiu baro Henry ke Esther namar ka jing start ke jong ka kala pen kala khongpong ya kata ka an bu Haman ha ke jaka bun penyap ki jiu u yap ban ya la di Pida man siyempre kata na kitab Esther kalau nombor santer. Kadang sekawai para ke Babel berkata kadai ke Abigail kadang ni utengah ubakerteng Nabal ke pemut ubiet full kayak ke beja Nabal udah ubreu beruspa udan sibun tagi jingri ke jong ki lang brot ki egim ta terter bat ki judan kita ki nong upskilom bau David usngok iet Nabal bagum tau pa lagi breu ke jong ban sumar ya tagi lang brot nagino ki nong shun nagino ki nong tu nong tim Bandar apa ikan por pa David udan kami Nabal namar ka udan ke jingker do hakata ka camp ka jong David upa iki pre jong kilong Nabal ban ajing bam ka to kat ni yangi namar ngidon kam te anda bau David upa ini ki pre ke jong bale yakin do Nabal ban lipan jing bam Nabal haga jaka bun kemen haga jaka bun yarap ani ukuran insult pen ban ukuran de kitien thala thalain bakane ka kitien kala pen bitar ya David Baka ketian kalau apoy show David. Baka ta ketian kalau apoy David, bau David ulah kloit si syado kata ulah bitar do kata bau laong lagi jong sipai jo yang ini lek sing jo Nabal ngin penyap no Nabal oi ka yeng ke jong ubara kawai. Ta ka por kum kata am dan arngot kinong tray ke jong Nabal kibila yo snowi kata. Bara bakili yo snowi kata. Kiwan beran wan yat ho syaka Abigail bau tengah jong ka ulah kren biet ulah kren lagi kitien ki bam ya hap ki kitien ki bam ya dai ki kitien ki bela penbitar yo David bat kini kontra kilas sungtu be David unsawan ban penyap ya ka yeng barokawai te kum ta bran kani ka breu ka long ka start ka Abigail ka pen krep buat ka wara ni jimba buat hang ni wan ra buat baka babal ki thu
ni pulih wei sambal arsan lenong dekat bakat pragong anda ko ta ka Abigail kala pen kloy bakal sim arspa atli ki pu bagi tagi wan arlwa santli gilang brot baka kre lepa bat sansyang ukau belas di bat si spa renjuk ki sok kismis bat arspa atli ki pu stang sok dembur bakal bu yaki halor ke kedap ko ta wut kong pen kre ni jing bam yang ini lek banyak kendo ya David di sisa lawan bagi sipai ke jengu ki lawan ke jing bitar ban penliem na ban penjap na ban pensitam yu nabal bagi yang ke jengu anda sisteng lenti wow ya kendo ya ke brio ka Abigail kawan bagi Syakri ke juga kalau ban dam krup akmat jung David map ni tengah jung adu keren bi udah be wan tau yu em Filipin salong em jung Israel ngaburam ya fi badai tangah wan ra ini ke jing ba wat snap itu ke tien tu bi snap ya kene pet kene ngalawan ra kene kijing bambat kata kijing keren kalapen ya ke donut ke jong David bau David ulas ngukmen ya kata kijing ai kijing le jong ka Abigail kala pelat im ya ke ying ke jong ka kala pelat im tengah jong ka kala pelat im yaladi bat kita ki badan ke ying ke jong ka hot kam sham las ngap ya kijing keren biet nane kata ka rai ya ta kijing keren ke jong tengah jong ka kala le no dah kata ke jing start ke jengka banuan ra jing kerku ke yang ke jengka hot aingut you boleh nam tak kini ki angut ki don ki tengah ki bam ngat ki don ki tengah ki bam dan hau try ki long jing kerku dan searngut pergi tengah ha ka Bible ha ke jaka pergi la dai ban shim ya ka rai ke badai hendak ki shu ngap la ka ngap ban namar ba ki ngap ya ke jing le biet ya ke jing le thala ki tengah ke jengki kalawan ra ke jing tim ha ke yang ke jengki ba ko na kita ke dai ka tengah wa khan ngiladap keren mentu sengi ke pop gujung akan bawa juan lam ya kata ngi lo juan ra kata ke betu hayeng pi ke ni ke tengah ke jung akan em keladai ban kelite na akan mio anai gini mon ra anai gini keladai ban keli keladai ban kang yu akan man le kata ke pop ban ra kata ke beletu hayeng hendak ni ke breu i gum ba ke yak men lang ban i gum ba ong ani pi wara kan ni jing stenat ani pi buri ani stenat pi wara ini ki jan ki nep ki share rupa pi wara ni i gum ba ka kemen ban haga jeka ka bakal ade ban maham kalau ade ban kang akan me beli tok ni boleh melek kum ni o kan ni ka ra jing tim ke yeng em ka sngo kemen ban namar baka ka sngo kemen tadeng ta ba maka tengah juga ke yeng juga baro ki hab ban sya ya ke jing yap haga jeka ban kan maham lo jong tengah ke kemen ban ya tu lang ban kada suka we ke Bible bagata ka dei ka tengah jong Ananias ka bakerteng ka Sapira ro ke amir jing mut lang bo Ananias kila de ta ka jaka kila buri no eta ka pisa ka babon bal ki wara tang kendiat syaki apostol Ananias bo la tu ya ka bamdei ula ai ka ta ka pisa ka bamdei uyap no hang ta kawan so ka Sapira ro klem detip ba kala dab ya mir jing mut lupa bat lau jong tengah re makaru namar bakala ya ko ngo bo tengah jong ka karu kawan kay ai da kata pisa kala menjur lang kala kubur lang ya ka ba Ananias o makar hang tasbak ka koloniap haga jing sya ka Sapira kala de ben ong Ananias kani ka kalong ka bamdai khmat jong trai kani kam dei ta mengine kom ni henre kaya menjur lang kaya smutenat lang menyuburi eta ka pisa ka badai ka jong trai badai ta ki hab ban yap lang tadi ta ko abdong fi ke ni ke sngi ke bamanta phi ki kin thai tang ba phi dei ka kin thai kam mut ba phi hab ban spin ko ngo bai hala jong ki tengah ke jong phi lemda kita ki tengah ki dei hau trai tadi ta ko aban ai ne ke khubor ya fi ke ni ke sngi ba dia phi ki tengah ro nga ko aban ai fi ke ni ke khubor ba kata ka long pai chau trai kala ka bamut shisha pediang yo jisu ko munong penem ya kan kum kektien ke jong blai kan nom hikai bakla fi kektien ke jong blai kan nom pen babe fi kektien ke jong blai kan nom ra ke jing nong re kan nom ra ke jing kerku ha ke gm ke jong fi talada fi ki tengah pen ko ngo shela di how try ada fi ki tengah ro fi ibu tengah jong fi udan how try kalong ye fi ba fi pen ko ngo il di ha ki tengah ke jong fi parang ngai la kalong biang kom tang ong e fi ka yeng ke sem hi barok ka wai kan long ka bala kerku kan long ken ke basop ini dua hari ni kapor ka pementah. Try ni kapor ngadap de jing kemen ngesngo ba try me try yo ban yekren ke ktien ke jong me. Try ngai ngo ime ko pa ba ktien jeme ka don ke ji kai ba kraw. Bangada dua ni ker khu ko try ni ki ken thai ke ni kapor ablai. Ke badon lagi jong ki tengah ke jong ki ablai men ai bor ki banong em ya ka rai ke bom dei jong ki tengah jong ki. Lalu tengah udang ya ha ka perthai kam dei ya phi ban chu ko ngo ba ki tengah ke jong fi. Dei phi ha ban le daga jingle ka badai kat kum ka ktien ke jong blai ban pen ko ngo ila di ru kat kum nen kong e pihak ban pen ko ngo ila di how try
tadi hintas pen ko ngu ila de haki tengah ke jong fi bala ta ki tengah ke jong fi kim dei ki ba ko ngu yo try kam dei fi ban ko ngu yaki ngada dua yang kerku fi babel ka ang ba ka breu ba start ka te ki yeng to ai fin long ka breu ka ba start kumba ka Esther ka long ka ba start u bleu ai fi ka jing start kumba lai ka Esther kumba bleu ai ka jing start ka Abigail bleu ai fi ru ya ka jing start kumba la ai ka ken ban ma phi ka kan thai phi ka tengah to ai fin duai man la ka sngi bo bleu ai fi ta ka jing start mar phi la ban te ka ni ka yeng ka jong fi how try ngada duai ka ni ka sngi man ta don phi ki kan thai le se u tengah ju fi u to them wan ra ki ha yeng ki bam dei ka hok nga kwa banong fi ka ni ka sngi kren yu tengah jong fi kren na mar lem da kum ta ka jing tim kan wan ha phi ru ka jing tim kan wan ha ka yeng ka jong fi kren maha mi lo jong tengah jong phi la da udang em ka perthai bo wan ra ge ki ba to ka yeng ka sam ka jong phi nei banya menjur lang ye ke ba sneu maha mi fi ka teng ka jong try maham ru tengah jong phi la da ule ki ta ki bam dai nga dwai nga ka khu fi wei baro ble no ai fi ka jing start no ai fi ka jing champang ba ye ka bor ba ye ka jing klan ba ye ka jing nuot ban ong em ye ka ba ta ka bam dai ka kum ka tien ka jong ble henrei ba fin long ho ya ke baro ka ba ya hap ka kum ka tien ka jong blai nga dwai ka khu fi baro ani ka por ya phi ki tengah ba ya firu ki kin thai ki tengah ya ka ba fin nang long ki bla ka khu ka tengu jisu amen try ka khu fi ngan sai sempat amen